Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kum shibenta ban aimin sim ban nangin ti ka shlem puli ka badan hapo ka shnong pendeng rei West Khasi Hills District u MLA jong Stoin constituency u ba Macmillan Bersat u la penmang ka scheme ka basaw laktam na ka benta ka Anthony's Memorial Secondary School pendeng rei ka badai ru ka school ka badan hapo ka shnong jong uhi ha ka jingelang balingkot ka blalong ha khatway terik unai wing ar haja arpuar ki nongelam jong ka NPYF pendeng rei kila IT ka work order sha unong seng jong ka ni ka school bala pharu do MLA ha ka bala sakhilang ru do sordar shnong ka pendeng rei uba M Marwen sordar unong seng jong ka school uba ED nong siang u headmaster uba Budi nong siang u president ka NYPF pendeng rei usamla kinsai bor kharbani bat kiwe Iyo aku born na I kumikha ba chungi I khad I bijoy de yong hana ba pi hawan sane bangin ai ka wok order ngala kendit ma ngila yo manakani ngila yo teng arlak abang iyo singarap kumni na sanu MLA MPC kam titam ya ka arlak no silak ni arlak do mereka ni ka kumi khaba apa tong ai dang dan su ke ngala kendit ba dap ka jik sungkman kalau kata ka kuba ba ni yo ai kan ni ka cingyarap ya kini kena sangwa pa ngong ba kadang dei ka por ya pi ma pi be dei ki nong kit nong ba ya ka parti ya ka sinong ka thau ya ka thain ru atina bot baka jingtre sistem jompi kan wanra pun bi jingka ku ya sinong ka thau ya ki bahaya asam jur ki kena rit ke badan akan ke school ka jingtre sistem jompi kan pelong ya pi kita ki nong yalam ngadu nong yalam ya ka sinong hadu nong yalam ya ka imlang salang ya ka balang ba dia ka than di kadai kabenta jong pi mentah iba krai kita ba pinyalam pintur pentur kirai raidam kebut banlek cek ini jingelang ru kiba jenjar la se teng pimedon por ngai pi hablek banyak kendu ya kibriu kelen hapsha ka kriat hapsha ka liur ya ka yong slap ka klang ban la banang ya syafang di kam ki jong pi nanta na ai kublei ya MLA kantam badi persa jongai ude MLA uba don kata kamesin mangyarap yani kebede kajing yarap jong MLA ngasngo ba kade ke kaba long kajing kerku bang yo MLA nang ni nasional bade atat ubahayeng jongi but kalau ke baki beriu kin sayoi haba beriu trai kambha haba beriu lebha kinum kentai ndon ba kentai ya beriu ba lebha ba pau ya kam ngamba ya ki baro jikran ngu ngamba ki kam ki jam bat ki ba jong kasnong but kasnong hi baro hoi da ko ba ai jingerap ya ki school paper ya ko yara ki surok ya ka hostel ya ka ying dorbar pat kini ki kam ba ule na ko benta ka jing bha jo ka sinong na ko benta ka jing roy jing par jo ka sinong kini ki kam ki sa cranberry da na de ka ta ka por ba nga ai ka jing kerku ka do ru ya MLA jungi ba unang sai nang klein ba unang yo ka bon met bat bon sim ban nang tray ya kikam kibiadei berupa ba hati nikisnem ke banwan suhe ban yang handi nasuwa wa ngakwa ban agi jingkurong ko bakerpang kantam ka kurong sia kibadei kibakatrai jong ngiki marwen natrai swan sudang ingin ke school natrai pilamat bon kijinge kumbang padan ups and down pilamat bon kijinge hadu ba ka school kan kumni natrai ibahai teng
wat ya kabai wat ya katulap jong nuk kai dengan teu hap sen plah panagi ka sem dengan trai kladon ka jing ya dok senyang lang panira bi bahe dan re ka jing trestom ka jing le pha ka jing pom som tha jong pi bahe ka penlong ya ka snong ka jongi pada ni ka dong ka tai ni kam tam itu long jing gong sem ibadok ibarang li kelakasan lang iki haka cakap batin sange no jing pulen re pilap tin lam tibiang iki mas snow bo blade try karam unang kerkui pi badi kesem pi pada juga par bang wanju ang ning akan mau berpori marang pak jumi ya try ke jing te jum pi kan school kalong ban kan mau ik ban padan buram ya ka kerteng jong i marang pak jumi marang pak antuni jangan ada aku blade ke nak kalian punya aku aku blade kertang kurang siang kam aga jing dalam tiga start ke jum pi bah kumuk kinyirang ba jong jing kesem telang ba jing tin tiga jong pi telang ba ka jing la ka jong pi kum kinyi kum men pe pila abante ke nek school na sngo ba ka nek school kalau ka jing ku ya ka dong ka tai jung i bro parang scam ba ka nek school ha ko ka si kan nang kiwi rat ba du play tra rat una ka ku ka do ke nek school pat nde tang ba ka long tak ane re kanang he kanang kraw na ka pos ko por pada gidi gisingi patek teng ngarung lakot pang sekilang ma kanjing ai tin jong mal e kalong ta ka basai ta ka pau hakmat jong iki hakmat jong ngakum sodar pada hakmat jong ngarung badong bat hakmat ka jing don lang jong pi ba pada ka jong por ko anong ma pli ketika multi facility taru ketuk sondor kumban ribusan lak lajap senang pepo dokter nang tergani ka kel stel ru ngai iba ka sondor kuma arklur tambat entai ketur ladap kini kijing le jong le kalong ka jikir kuya ka sinong pedang rehi berkowe ki surak lembaga walbang atre penere ki abdu lai kilometer poin kanor kano ka sondor kuma rikulur ta ka jing tip jonga tadi ka tarung la wan tholang la wan walang bat kini ki dot kol santam si bawa na popludi palang ba ka cipta jong ling la nang ni na po yung manoy satu isti Thomas Jun na la ko tak terter situ isti maknawir nang tai na yung jong Malaysia tai sendat pat kidang don katukan ni cekang la klen kalong kumalai kilometer tam tikini ki bro ka de ka jing ku ya kisnong bat leng ba ka si tres tom jong ling la yo kini ki bro